Kublai yepi baro sashi sin ngap diang sungbai yepi ha kanika puli khubor ngap shipang balada ka dika sin ka banikong yepi ha kanika channel ka jongi tes ngobha parlok ban ai ka jingkar shan ka jong phi da ka phi like phi share but subscribe ru ya kanika channel but na ka bantai ki tu ki balada ban subscribe kublai shi hajar ngu ya ka jing subun ka jong phi katto kat niki khubor kat kum na ki kot khubor ka artrik ulber ar hajar ar phulai klat urang ba bashayu ha ka trok ha maulai shillong shitarik ulber hakawai ka jing jabas ngusi uwe urang ba brio ubaladu yala ka jing im hadian ba kawai ka trok kala yu na ka benta jong ka khle kani ka jing ja kala ja ha ka por khat architect ba je means ni halat yorong het maulai kani ka trok ka dei ka badan yo register number AS not iwe KC kandai reo not R katkum ka jing ethu ki breu ki bayo ya kani ka jing ja kilong kani ka jing ja kala ja hadin ba uni ubreu ula ya chashileng ka surok pat mut ban keu shakalenti ek jat hendrai ula kumur shadin bat dai hakani ka por pa kani ka trok ka badang yat kala yo ban yu ye una ka benta jong ka khli halor kani ka jing ja ki pulet kila kemno yo nong nya jong kani ka trok pat pelong ya ka jing toket kat haduh bala tho ya kani ka khubor uni urong ba ubala khlat pat la ban yo ya ka jing tep batikna sakani ka waipat ko khubor kala dpei haduh praphotli ki dukan hayau pensin waijer jowai leber shitarik haduh praphotli ki dukan kila ingkhong khat bat kala dpei hadian baki thliding ki bala kalang kila yo ban bam shngem yakini ki dukan ki badan hayau pensin waijer kajing plut ding jong kini ki dukan kala ja ha kapor kumba lai baji ha kasni balang long ru bana kalyang ki pulit pelip ding marsen yo jing tep halor kani ka jingja mar kila hiar shakate ka jaka ban yo pelip no ya kading haduh bala tho ya kani ka khubor pat sham la ban yo ya ka daw ten rai halor ka jing kem ding jong kite ki dukan hendai la subajur bakala bandai na ka jing thang nyot hajan jong kite ki jaka long ru bana ka te ka jing kem ding jong kite ki dukan sham ladon satia ka nu ka jingja bas ngosi laj no tang ki jing julor bat ka jing ingkhong jong ki mar ki mata sakani ka weipat menta on yo iya ka rai ki pat ba ha kisan phukundai tli ki constituency shillong leber shitarik menta ka te kasngi ha ka bakarai jong pat ba jong kisan phukundai tli ki constituency kin mi blut yeno kin aya ka ne ka election arajar ar phulai ka jingyo vote kan stang na du ka por pra baje min step ki dan lai spa and rup phukundai ngut ki kertong ki baya khon ha ka ne ka election ha ki ne kisan phukundai tli ki constituency na ki san perthai ba pher nalor ki kertong shimat kidan lais pa anrup khundai ngut ki kertong ki paya khun ya kani ka election MLA bana pedang ki ne ki lais pa lai phulai ngut ki de ki shinrang bat lai phunru ngut ki de ki kinthai kinong wan thabut baro kidan khat phra lak ar pusaw hajar news pa saw pu phra ngut baro kin thop khandai lak saw pu ar hajar saw pa khan reu ki kinthai bat ki shinrang ki long phra lak phra pu ar hajar lais pa lai phongut ha baro kisan phukundai tili ki constituency ki ba khamla banwan shakhmat ha kani ka kinti ki long ka National People Party ka UDP ka TMC ka Congress ka BJP namar baki penyakhun khambun ki constituency ka NPP ka TMC bat ka BJP ki penyeng kertong habaro kisan phukundai tili ki constituency kat ba ka UDP ka penyeng saw ngut ki kertong ka PPP ka penyeng khat prangut ki kertong ka PDF ka penyeng khandai ngut bat ka HSPDP ka penyeng khatwei ngut sakani ka wei pat ka khubor shajir ka kong dilina khongdop kum ka khot ka NCY shillong leber shitarik kalong ka jingsarong bat ka buram ya ka jelahi baro ka wei ha ka ba ka kong dilina khongdop na kashnong lendem ka ba ha pa penusla kala shajir banlong ka khot jong ka National Commission for Women ha ka nong ba dali kani ka deiru ka sen ka baningkong baki kin thaina po ka jala kin yo banlong kum ki khot jong kani ka commission ka ba pet ya ka jingja ka balong persha ya ki kin thai Shushu laong baka jingtong ya ka kong dop ka longkat kum ka jingpin bina bala penmi da ka Ministry of Women and Child Development jong ka Sarkar India ha ka arpusaw tarik urumpang ar hajar ar pulai nalor ka kong dilina la thungru ya ka Mamta Kumari bat ka Khushbu Sundar kum ki khot jong ka commission bat ka samoy trikam jong ki kan long na ka benta laisnem lania haduh bakinda kenjo asakan repusan snem ka kerta sakani ka khubor dauba Shah lingdo on sei ka UDP na soyong constituency shillong leber shitarik hadin ka jingklat no jong ukertong ka United Democratic Party na soyong constituency uba HDR lingdo na kalyang ka UDP kala ka aiksai ban penyakhun da upersat rai jong uba HDR lingdo uba Shah lingdo na soyong constituency la ban penken mau bah ka arphau tarik urumpang uba HDR lingdo ukertong ka UDP na soyong constituency ula khlat no kendet ban na kalyang katnat election kala pensange no shipor ya ka jingpenlong election ha kani ka constituency kumta hadin balada pentap dan buram batru hadin baka jala kala da ban pendap ya
ka jingta vote banjit di kinong mikmat syaka yang darbar tauan ke jela ka UDP sa oyong sarkel ha ka pratrik urempang klaterwa da ka kerteng jong ba sin Shah lingdo banlong kumu kertong na ka ka constituency ha ka baya ka tarik on sapen bana da ka ECI. Habakran syakilat pathai ku board presiden ke UDP ke East Khasi Hill District uba Tita Starwell Khan ulayathu baladap banyo pediang ya ka chithi na ka UDP so yong circle ka balaterwa da ka kerteng jong uba Shah lingdo uba dai upersat rai jong uba HDR lingdo walada ong haduh menta ompat syem ya ka rai ka haduh hendai la smuthu ba uba Shah lingdo undai ukurtong ba ka UDP kan sai ha ka ni ka election kat baki kertong jong ki wei pat ki seng ki baladap thep kerteng kinne kumju bat kan jing penlong ya ka election ha ka ni ka constituency on sashim rai da ka ECI ya ka ba ompatla bantep kan long lanu ha ubnai banwan ne kumno sa kan ka wei pat ku khubor ja ka pinki munda na madan ting Shillong shitarik ulber ka pinki munda khan reus nam kerta kala ja na dok artarik urumphang arajar pulai na yeng sa trai jongka padai trai da ka jumpi hazarika jongka lau sep madan ting Shillong ka pinki ka dei ka badan ya karen yeng ha ka jingjrong kumba saw ni sanput ka snedo ka badum bad ha ka sngi ka bakaja kala phong ya ka jacket rong blue ka shawl rong duma ka patlun rong yong ka dei ka banang ban kren ya ka tin hindi bad asmis ladadan ki batip shaphang jong ini ibalaja akila ban phone ha kini ki number not line real saw r iwe saw lani not line real saw r nyo lani hau number pra line nyo r iwe saw sa kani ka waipat ja u Yuvraj Kumar na dumdum ranja Shillong shitarik ulber Uraj Kumar na dumdum ranja udai ubalaja hak arpau tarik urempang araja arpulai na kayeng sa jongu Yuvraj Kumar udai khun jong Ram Bali Yadav layathu bu Kumar udan arpu arsnem ke kerta udai badan ya karen yang san point laiput ladadan kinu ki batip shaphang jong uniu balaja akila ban phun hakini ki number not line rew saw r iwe saw ne not line rew saw r san line nyo san pra nyo la ne hau number pra line nyo r iwe saw sakani ka waipat lakhang banyat precision jingjap election Shillong leber shitarik ki district magistrate jong ki district bapher ka jila kila penmi ya ka jing batha ba ki lakhang persha ya ka jingyat precision jingjap hadian ka jing penbana ya ka result jong ka election MLA arajar arpulai kani ka jing perkhing kan trekam hakaleng ki district haduh ka saw baje janmiat jong ka saw tarik luber paralog insai syam biang bat phi haki wei pat ki khubor khublei shibun ya ka jing ai mesim jong phi na kapor shakapor